Ka molenong kalayo ya kanam kum kawai na kasnong ka bakhoy tam ha Asia bat ka jaka jungo kai ka bakong sana Meghalaya. Kalapan mana perthai bakan khang no ya kinong jungo kai perthai ki bawan chisngi man lakas ngi ublay ya kane on sedang no nadu ukala lengkot ar hajar ar penriu. Ya kane ka rai la shim da ka dorbar shnong molenong hadin ka jing ya tai sanibha kat kum ka jing penmana balami da ki bor shnong. Katkum kajing penmana baka shnong kandang pli ya kinong jungo kai perthai nadu kasnin kong hadu sing sajan. Hakas ni ublay baro ki kam bat ki jing syakri ki bayade bat kinong jungo kai perthai kan thup ya ki jakabam ki dukan bat ki stall bat ki pankhana pajba on khang. Lakadau ru baka jing khang kalong namar baki nong penyat ya ka jing syakri kimla ban a ki jing syakri bat yarap ka babyang ya kinong jungo kai perthai hakas ni ublay ka babun sin kawan ra ya ka jing ya kinong jungo kai perthai kham tam ya ki temen. Kador barsnong kalapan paupat bakadon laka jong kalat kalenti banjara ya ke jingjia ke bom smutunat ki bala ban pensniu ya kanam jong kasnong hapdeng kinong jong kai perthai wala da ka khang makanaru kidon artli ki rukom pade ki bala ban yarap ya kinong jong kai perthai kata kalong ya ki bala don lupa shwa kasniu blai bat ya ki bala buk lupa ya ki ying sa kai pengat kini ki lat na ka jing sya khang kane kalong leng ba da ka jingkit klik ki trai ying sa kai pengat ki bala ban penbit penbiang shwa ban kenjo sya kasniu blai kane ka syong kat kum ka jingkit klik ki trai ying ki bapriang ya kinong jong kai perthai. Kadorbar kala kerpat ya kinong jungo kai perthai bat ya kinong peniat ya ki jaka jungo kai perthai babaro kindon bentalem ban ya trilang ondah baga jingpen bet thamai kan trikam hau news nem banwan kibun akashi kalong kumba lai spa sau spa ngut akashi te kumba kata kajingkeli ka ba piong akashi dan kisngi ngam nakaliang jongi ngimla ban batai bini aku di bat kalian aku murang ba sinong habai bat kata kajingkeli adin ba ngi nakaliang ka sinong ngila sim nya karai ba ngin khang no akasngi sunday te kan karai ngila rai hi haka dorbar pelun ya ban sim ya karai di tanah ka tau ba nakaliang jongi kinong sinong ba si sinong ne kumba kalong ngilong kristan lot ba si sinong kumba khandai 4% ngi idai ki kristan tinggi melak ban ai kata kajing syak ka baphan ka benta ki toris ki bawan hakasngi ublay te kumba kalong bun na padeng kidukan ki bakhang hakasngi ublay kidukan ja kidukan sya bat kidukan to fer po sinong ki khang lun akan ka singi ublay te namar kata kadau ngi melak ban ai kata kajing syak ka bapha namar hakasngi ublay bun na padeng toris ki bawan jo kai sya ka sinong jongi kimyo ya kata kajing kwa ka jongki kimyo yang taka jinsa kari kebapahan nakaliang jong ni ki basong sinong hang dengan sinong te namar kata ngimban se ban sim nya kadang karai ba ngihap ban khang no akasing blay. There is no sudden change about the closings of tourists on Sunday because the village Darbar has come to the decisions after the long and careful deliberation consideration of the following facts. In Maulinong village, Sunday is when almost everyone has to attend the religious service in the church for most of the days. Hence, this would not be able to offer or render any kind of service or hospitalities to the visitors or our tourists. These facts alone used to cause great hardship and inconvenience of the visitor, especially of the elder citizens. This could probably lead to the bad feelings and bad reviews or discontentments among the visitors and could ultimately end it with a bad name and bad reputation to the village and its people, and honestly we'd wish to happen because we always love tourists. Every 6 days from Monday to Saturday we welcome our tourist visitors and also we give them with good hospitality, respect, and we love all our visitors.